National Milk Day dalek veromi kan ne hajwa dairy plan wa em hamor long juai hai waga diviling do additional deputy commissioner West Chante Hills deman ko kama kongsan. Hakani kesngi da pun kupram la ya arngot ki wakun thup yo Robina Sayo naga Manroy Milk Producers Cooperative Society Limited nachno mule ki waklan mo wan idun wacha ubantai lang chaprang maskut naga bantai lang Dairy Farming Cooperative Society Limited nachno mukro ki wan e da idut wa miat bha chakani ka dairy plan. Kongsan da ongko idut mani wa emkam bha man kesngi ne bha erap I wo pen he pensan kamjo hai chai khia. Da kedago wa ki bon ki thau syao thu ba gi men toy dut kat wa chai ni che ka thanyong I msyao thu re ki ye ni. Da pen slur ga ya wora open syao thu ya ki wi wo kun thup lang ye dut hai ba myong ki. De was nyak pen wa ye wo pen man ya ki ko ba ki skur wa college wo pen slur wo di dut kham tam ki khana. U Dr. N. Barbaneng, District Animal Husbandry and Veterinary Officer Juai, da khana wa da le worom ya kani kesngi to open syao thu e men toy dut wa ki mar ba mo mi ni. Hawa I gentin pediang buram ke Chela Senior Dairy Officer Juai da khana ga wada paman yang kop kamjo I psiao tho chwa kani kesngi wo tip ki ye men to wa yo na idun a kani kesngi sam le I khusnam thai gu job ya ki kop oper te nga iba bun hi nangi hang ni khamtam hang ni po ri khasi jantia jongi hi khamduna ki badi dut nim da khen kor thane ka khengiat e ki ba khen kore kata ka jing di dot ken rei babun hi ngimlong kum ki wei pat ki jai ben riu ki wei pat ki jai ben riu ki la ban do e ka bam ki la ban do e ka ja rei ka dot ki num ban do shikla ka dot ken di be ki klong wada ki duk ka no ka noru hadu ka ta ki khen ko namar ka along ka balance diet ka ba don lut ki jing don kam jong ka met barok ka yang tu te kum kidi ki enga sngo bangi day ban pen bana pan ba shu ban kham trei shu trei shitom ban pen bana pan ba ki briu kin tip kin khen kor kin sngo thu e ka jing don kam jo ka dot kum ka jing kren jong I kong shila mene la batai ba shwa ban pen loin ka ni ka sngi kila don bon ki program mo ba ki khna school kia shimbenta ka ba day ka theme mat ka ni ka national milk day te ni la yo ban surprise mene ki nong job ru te kanir ka ni ka way ka program awareness program ka ban pentip pa ba khamtam ya ki khna school ki ba don kam ba ban di dot mo te ka ni ka ban ya rab hang so comment kublai shibon gong shilang kila tre shitam te ki donru ki program ki awareness program ba pher ki ba pilai pendon pilai penya habo ka district shwa ban rakhe ka ni ka sim tasni te skop tanat chibun te ngek ba ki ni ki program ki ba penlong mo da ka ni ka department kan seiso shisha ban pentip pa ba e baro e ka jingdon kam jong ka ni jong ka dut mo ka ta ka jingdi ba don kam tam namanta jungi te sakawai ru ka jing rakhi jong ka ka program ka national milk day menta se kalong kumbila batai iba robinos menen masuk tenan iong ba yele pan penkiu ya ka dairy plan jungi kata ka wai te kumno ban penkiu ya ka tengi don kambon ki nong rap ki ban wan chakmat ban yarap ban penkiu ngangek ba hangni hantai ngi snow ba ka capacity jong ka 8,000 ne 8,000 liter jong ka ka dairy plan ndai kat ba ngam thrai kin yo adu kata duna ba ka jing yo kam kot sha ka capacity jong ka plan ka bangi don hani po district jong te ka pan I badang duna ba ki nong peni ya ka dut ni duna kini ki kita ki sahab nong rap jong te hakani ka singi hingi nele ban pen bana ban pen slotho ban pen priang shu ki kubor knang ba ngin yo shibon kini ki nong rap ngatip ka ka shitom kam dei ka basuk henrei ni hap hi kam don ganu ka kam ka basuk mo la dingi kwa ban kiu ni wa ban hibriu kin tip kini itho ka sorkar kan itho kan tip ipi ni hap ban trei shitom kum kini kirang ba juni hang ni be trei shitom miet bat singi ban poi shedo kani ka kerdan ti kata ka wei ni hap ile kat bala ban kiu ya kani ka dairy plan juni namar ngimyo nang ne tang kadut ki bon ki wei pat ki products ki ghi kuma ki la e batai mene ha ki ghi ki makhon ki no ki jingbam te ngin long self sufficient kan la da ka dairy plan jingi ka byang ka jing yo ka ni ka dot ka mot
ka district jungi kan long self-sufficient. Nginum don kam syuban up na ba. Te ka wairu ka mga kwa ka long bangin pen ngidai ban yele kat bala ban pentip bakani ka dairy plan jungi hang ni po district ka penmi ya emtang ka dut ya ki ghi ya ki makon. Ka ba ki briu ya ki doi mo ki bangi ong ki ba ki briu ki la ban thiet. Himan suadu kini pelina. Hani hat den gole sai tawar thiam duk kini peli. Tehek pipor ya dai dot leman ngatu bru sistem ha. Ya dai dot sini sat iau sat tu long sa sein rai stai ngadai dot. Step na dun rujet ngadami ne jong song lokal. Wai pi ngatu bru sistem ha. Nei ti dau hadin netet hikai bro. Ong gile stang kedut nudukha. Ong na hini sutip hiu wato do be hikai hi gustat. Haji por ngak jindap senrang obetai ni berwaru gini ki jua sini. Jangan ada em ju ye di dot lengam suale man ite ngak kelami usakiat. Ye geru lan ite. Ong ki kam no sen le phi. Ong kedut dekhare khle kita. Na do di por thau ki ngama mo go yaw sin no mamo go yaw sin no e dot e. Haji por ong ki kwa abi de ku khle ommo kwa abi de ku sdak khle ommo. Nadu di por ong i rus dak le om kadut kita ne peli waro ong la da manu e de me i man i le me ba di dot ne te sing ba hadin ne te ho ar jar so te ne ki daw mye pier wato gini ki sahab yang i le waro me ya gi nga ha di por waro me ya gi hadu ne ngile ki obsar yang biteri yang dari waro me ya ba gi nga da ong ki tai bertui teman tiba hinga. Nei ti dau hei ti por teman ong ki nga ye ru rak upi dalai lele kino gis kem yor ai bai phi kristom he ta sen no pom no dos sai te hei ti por ye cham kita gi obsar yong gat standard start ong ki pom tang wa hak sa se chnong hei ti por lemban se nge u ye se chnong pom sai te ta de ni te yo ki jing men toy ku se Lada yo si sen san senam man iwi yo ikajek iwi yo dai bun la han nyau ke untuk dai rap sorkari dai dawa ya kristom ki obsar yang ni tengah nadu di por manang he ki kon nang kro wi kon le man nga phana phi ngam ham phi iwi tawan jai ki ngadu ri mesti dam he telada kamu ong kemo tena ong kumau swai nga ku bundot ba tengah na ayam ru bundot ngakat kat sakona yo wai pi am rumajana ke kamri mesti to ko majana ha ye khi wong ha ne le da pen bun bika ka pham le nga to du wi kon sendrang am rego rapeteng tekate perchang uhikai ki tegi bonsai ki tegi persai so yo tiwa une ko ganigat wada ya upia te kermen le ki wi to wan le man uya kristom de ladam ye kristom hira teman ka kamri mesti to ko ha ngahani apel phe ki kon kontrol gu nang lai skor kat nile haru wong phi ba kamri mesti to ko do ino kamu bukhi ba ki tangwa hak interest hak emi kita jingai cha ba kamri mesti than ngaji spa tam tang nang emu poru hir sedu le phasu phawla ba emi ko ru khaw pun mesti kam kita ki pot ilah hapang kor dede hawada ong i ki bru ku start kam medam neng ai robo ile man sehat ba i kat se halas ye kelam ile man sehat ba ye ye khi wo ye ku yo yung sem yang ai upsa ku je ki kon ki yang i pen he pen skor ku start boto ile man i sehat he tang wo man i sehat i he kete no mus nyau to kidap jendrang ho tang abim tet de khi ki thek hikai ki kon thek te dai dik ten mo ka jak e ku ble phi chi jat mo